Aga jingle kai Indian Premier League ka Gujarat Titan haga sin ka ba ar nagi artali jingle kai IPL jongka kala yo biang benrung syaka final din bagalala ban penlim ya ka kenhun jong Rohit Sharma ka Mumbai Indians dan riu peu Arons. Haga nagi jingle kai Shub Manggil player jongka Gujarat Titans. Ulala ban kamai hadu Shispa Arp Khandai Rons nakin riu peu ball. Bad Mohit Sharma unong gawang ball jongka Gujarat Titans ulala ban khur hadu sun wicket tang naki R.R over. Leng bagan jing job ka Gujarat Titans kan ya genduk final Persya ya kenhun jong MS Dhoni ka Chennai Super King. Bat kan de jing kai final ba Shongshit bha benta ka samoi. Haga jing kai Meghalaya State League ka bahap ha mau kerwat zone ka Mountain kala ya khai klem yo thap gol Persya ya ka 7 United. Haga jingle kai ka bahap a job ai zone ka pedengorong haga sen ka bedengkong kala khur ya ka 6 job haga ngi jingle kai Meghalaya State League adin bagalala ban pelim ya ka lat thalabo dai weilanot. Haga jingle kai ka bahap ha Shillong zone ka umkse kalala ban pelim dan Laila R Persya ya ka Jentru. Haga jingle kai ka bahap hatura zone ka atong matrik kalamat ya ka 6 job haga sin ka meningko adin bagalala ban penlim ya ka Varima da sau lalai. Haga jingle kai FIFA World Cup Under 20 ka Argentina Persya ya ka New Zealand. Haba phai shak ka jingle kai ka Argentina kala yo ban penki jar nengkong tang haga minit ka bakhat sau lengbau mestro. Batang hadin lai minit kata haga minit ka bakhat nyo Infantino la yo ban tap ya ka gol ka baar. Haga minit ka balai Peusan Romero la yo ban tap ya ka gol ka balai. Bad haga minit ka basan peu leng ba ka penalti balakan jat daw Aguirre ka Argentina ka la yo ban tap ya ka gol ka basau. Bad shwaban kut ka jingle kai kata haga minit ka ba pra peu hunreu leng ba Wilix ka Argentina ka la yo ban tap ya ka gol ka basan. Ada bukut ka jingle kai ka Argentina kala job suk da san la not leng ba ka jing job ka Argentina kala yo ban rong syaka round of 16 jong ka FIFA World Cup Under 20.